Pedang sampai episode sin ki perlu ki perjuar ki bije ke jonga ki biju kerja biju support na kapor sakapor ha kan ka channel ka jonga tengah karpat epi ki dudang thamai singo bahasa subscribe ini channel jabalai ka teng siam mersing kanang bapinyo ki video ki barang upload thamai na kapor sakapor te ha kan kapor perlok don na pedang jonga jong pi ki bam singo thu ladangi kerenda ka farsi te henry habang page ha kan ka video ka bala kerenda ujian rem bo namar ha kan ka video ka ba ujian rem ula keren ula siat baik direct na ka farsi sha ka sorkar bat kemju sha u konrad mo ula siat na ka farsi le se don na predek jong pi gi bam sing thu mo te kani ka jing kren jong uje senrem de tang ka banta ka ba u kren farsi ya ka sorkar lane ya u konrad ya kata ka jing icon nyang ka jong ki ba kita ki kun nyang ki ba ai maki sha ki paj ba jong ka jala kum ba uje senrem mulong ba nim don kam shu ban trei ngi kirit kiriaru nambar kan ka kun nyang ka ba ai mapi kalau nga baroy du kata-kata te lada pi mpensyong nong rim te ka mut ba pi sngaw bon ong ba nu jesen rem mentau la le chare npp te andre gani ke jingkaran jong jesen rem de tangga ba isiat parci ya ka sorkar berkumju ya konrad te yang ini ngap yang ya gani ke jingkaran jong u jesen rem hado bukot Faisten na kanina kapor nga kumuru pa unang sinong jong kanina jala ngalawan syakmat kumpan su ai jengmut ya ukon rak sengma umusiam badon burom jong kanina jala bit ya jongi do yong ru whatsapp ban ple motion ru ai ban chutre tang de ki high level ki baduk basuk dan kam namar boleh ki baduk basuk jong kanina jala ki labiang pa ka rep karyang namar ki sembai pila penbiang ki dawai desin pila penbiang lut ki misin ki baper pila penbiang lut banti banpu bantung tem dadon kam than su ban kuslai ya ki pai nong song snong jong gari khasi bat jentia hoi indon ki banya khi nakabanta banyo banti yang kata kadung yong andre hoi wat ailat wat sha namar bole lada ki pai ba nong song snong hin dalade ki liti no ki duk kesuk mapi sia ki high level mapi sia ki behe behind ki nong yalam jong kana ga jalla jong kana ga sarkar nei finyo su ban bam pila ai pa yang ki kun snyang ki bala kham sudung ki bala kham he ki rong ru bai tanai tanan ki bayong ru don bali ru don basau ru don kat ba wa ki pai ba pila ai ki kita ki kun snyang ki la sedang ban long kemi ki la sedang kha kun bat na kita ki kun la sedang ban kharoi susu kita ki kun la sedang long kemi la sedang long khopa ngila le sibun ki kam bat kini ki snyang ai sibun ki jing mentoy yangi te kini kesenyang sisin bagi lari kinum lut su kinum yap su nama vila ai da kamen sim ke bakoi ni sungu si kadai ai pi siam badon buram jong kan ke jala bi ya tungi ngamdei ba ben mo kadai ke jing mentoi ke bala ai sibun ni kinong jong sinong jong kan ke jala bi ya tungi wat kuslai ni ki pai ba nong jong sinong jong kan ke jala ni ki duk ke sub jong kan ke ri ke sin chen tia bi ya tungi lada don manu menoro ke ba persya ya pi mo ban bam sap omlele snap be namar pila don ha ka bor te la song ka bor te manu su ban la ban ki ngi ki nong sok snong jong kan jala ngi la it the men sim pala pi namar ngi i ka ding baha jong pi ngi i kata ka ding wan ra ka roi ka par jong pi hang nya po jala jong te ngi te la khambet la khambyang mentang inda don kam su ban li belas ngi beli tres ngi tu tang da ka bari ki tu ki snyang ki bala ai gift mo pi ngi klem da sim sting karu klem da don kam kinu ki jing lut pi lawan ai ni nila sungu sekadai ai pi kajing le bha jong pi ko sarkar ko siam badan buram jong kan ka jala pi jong dementa pi dan kam saban pet ya ka bha ka met jong ki parlong garu sekathan garu kat kum ka jing i jong ngapat ju i kum ma pi unong yalam lani usiam ban perkhat ya ka bha ka met na ka benta ka jaj ban riu bat ka benta ka jala la jong tang ma pi sha pi perkhat na ka benta ka jaj ban riu la jong pi ban bha vira pipen roy pipen kyo gala ka jaj ban riu le chong te ngi ki khasi jentia mlele ni labit labyang pa te la da don kam sanangai ra sanangai kentiu sanangai the buk stai ngi ki khasi jentia ni labit labyang pa tang da ka jing ai su ba jong pi de ki khutsnya te sai sen kubde shibun kubde sha jar ngo siam badan buram churi kule